Balei me leh kumne ki briew? Ba balei me pan? Mem nang ban ïaid lynti la jong? Hooid nga nang. Tang ba ngam kwah re ban ktah kti ïa i kong. Pyllait noh ïa i. Ai in ïaid la ka jong ka lynti. Wat ju pynlong stad, nga tip kaei ba nga leh. Lada me sngewthuh kumta, balei pat me shu khang lynti ïa i kong u pli? Bad nga kwah ban ong ruh ïa me, lada me kwah jingpynbha, pyllait noh ïa i. Lym kumta te sa peit kaei kaba ngan leh. O balei, me kwah na? Kong. Phi, phi shu phi. Peit shane. Nga tip ba me dei u Khasi. Bad nga ngeit me san sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Te kumta, nga kwah ban ong, hato mem don para lane hynmen kynthei? Me leh ïa kiwei kumto? Man nga ruh ngam kwah ban bun ktien bad me. Me shu pyrkhat ïa kaei kaba nga kren bad sa pynwandur bad nga ngeit me sa sngewthuh ïa kaei kaba nga ong. Ngan leit noh. Ero, mynnin ym leh. Nga la sharai me wei u kai. Balei, leh ïa u ne? U kren me ei re nga. Tang ba u ktah kti lehri te me. Shu ong ba dei ha surok, ba dei ha jaka khlem kyndong. Nga la khyrbit beit ïa u. Kumno i nud ban leh kumta ïa lehri? Sngewsynei ban me bapli. Tang ba don bok me phyrnai ba me lap ka por ba biang. Hooid me don bok shisha. Dano te lada bym lap nga ngam tip shuh kaei kaban jia ïa i. Tang ba ro nga mynne nga kynduh ïa lehri ngam tip me. Balei ka mynsiem jong nga ka long kyndit ada. Kata te me hap ban pyrkhat bha me. Namar nga ne nga thait me ban kren than shaphang ka jingïeit. Me dam mat me nga ne. Tang ba ngam thikna me ba dei ka jingïeit ka pynlong ïa nga ne. Hynrei ka shu dei noh ba i la leh bha palat ïa nga. Te ka daw i mat ngan sa sngewtynnat ïa i. Shong me ka. Namar nga lei ngam tip shuh me ka jingmut ba me don. To to me ro. Nga lei ngam buhrieh ïa i re me. Tang ba nga isynei ba me lehri ba i trei shitom pat. Bad i wan sah shane ruh ym dei tang i wan sah kai. Hynrei i wan ban bylla ban trei tang ban ïoh pyndap ïa ka sah. Nga pyrkhat ïa la jong pat. Balei nga long kumne? Nga kwah ma ruh ban kylla noh. Namar nga sngewthuh lada ka jingim jong nga ka long sah kumne, ngam tip shaei kan poi ka lawei jong nga lashai shisien. To me, mai. Mynta ba me la sngewthuh kumta te nga ruh nga sngewkmen shikatdei eh me. Namar man ka por ba nga ju kren ïa me, mem ju sngap me ïa nga. Tang ba nangne shakhmat te pyrshang me ban bud ïa i nuksa jong i lehri. Ka long kaba eh me ruh ba ngan bud ïa i nuksa jong i te. Hynrei wat la katta ruh ngan pyrshang ba ngan im bha noh. Khamtam lei ïa ka dih nga kwah me ba ngan pynduna noh lada nga lah. Biang na ban im than ha ka dih ruh ka jingim kan ym poi re shaei ruh. Ba kata me ba ngan sa ong ruh ba nga la babe shisha. Balei ke ngan leit noh ha kane ka dih ne? To me, lei lei. Ka por ka dang biang palat. Khamtam ba me la kloi ban sngewthuh. Tip shuh me. Ka dang biang ne ïoh ka la dier palat ruh. Saba nga shu plie snam me kumto. Tip shuh me. Wat nym khuslai me ta. Kyrmen beit mo ba kiei kiei kiba bha kin wan ha ka jingim jong me. Sa tang kata hi kaba nga ruh nga kwah. Nai, phi wan nai? Nga khlem wan re, nai, nai, ruh nga shu ïaid kai kumne, phi la re. Aram phi te, tang ba phyrnai, kumba shibun phi la ïarap ïa nga mynne. Da ym dei bun phi te, tip kaei ban jia ïa nga. To phi, kumne lei ra. Namar ka ri ka kamram jong nga hi. ba ngan ïarap ïa phi. Te phi la kyrkieh na kumno mynta? Em, ngam pat da kyrkieh re. Te kata ngin shong kai te shaphang. To, ïa. Te Lari, kumno phi ithuh ne em ïathuh briew mynnin? Em phi, ngam ithuh re. Ta te ngam long kumba shnga. Ban nangne shakhmat phi hap ban husiar bha ha ka ïaid ka ïeng jong phi. Sa phi dei ki thei briew. Kam long phi la jan than ïa ki shynrang. Hooid to Phyrnai. Bad nga lei ngam ju mih hi re ban leh jan ïa ki shynrang. Biang palat ba phi long kumta. Bad phi la ïohi hi ka pyrthei mynta. Kam long shuh kaba shngaiñ kum kito ki por mynshuwa. Ta ka daw phi donkam ban phikir bha ïa lade. Hooid to. Bad khublei shibun Phyrnai ba phi la sneng baroh mynne. To phi Lari ym lei lei. Ha ka jingshisha a dei nga keiñ ban hap khublei ïa phi. Namar lada ym dei na phi em, ngam tip kano kaba bha kano kaba sniew. Hooid, nga sngewthuh ïa kata. Tang ba long kumta pat em, ka rukom ka dei ïa nga kumta te, te ka daw nga hap ban ong. Nga tip ïa kata. Tang ba Lari, nga sngewtynnat bha te ïa phi. Kumta seh. Kaei mo ka daw? Ka daw ka long ba phi ju pyni ïa nga kumno ba ngan ïaid ka lynti kaba bha. Bad mynta em Lari, nga la sngewthuh ba kiei kiei baroh kiba nga ju leh kim long kiba dei na ka bynta jong nga. Bad ngan sa long kumne kumba nga long mynta ruh. Dei long ba jong phi hi. Nga sngewkmen bha ban ïohsngew ba phi la sngewthuh kumta. Kyrmen beit ba phin ïai neh noh ka jingim kaba bha ma. Hooid, katba nga lah ngan pyrshang ban im bha noh. Khamtam lei ïa ka dih, nga sngew ba ka la pynjot bha ïa ka jingim jong nga. Nangne shakhmat te ngam kwah shuh ban ngop biang ïa ka. Katba lah nga kwah ban kiar noh. Dei na kata keiñ Phyrnai ba nga sa ong ruh, sa ba phi lei ba la pang teng, kam long shuh hi re ba phin dih. Ïoh ka khie biang ka jingpang, hato phim tieng re? Hooid, ïa kata te nga tieng phi Lari. Haba kumta te phi dei ban sngewthuh noh keiñ. Hooid, mynta te nga sngewthuh lut baroh. Te Lari, phi tip nga em ka jingshisha ka dei u briew ba isih kynthei bha. Hynrei phi pat ngam long ruh kumta. Ka por ka kylla, kam long sah kumjuh. Te Phyrnai, nga hap ban leit noh, ngin sa kynduh ma. Ka la biang hi, te ïa kata ngin ïa ryngkat noh. Ïa. Kong, shaei phi leit? Ngam leit noh sha ïing, phi Kong. Nga mut kynduh ïa Phyrnai keiñ. Biang keiñ. Te phi dei shi bahaïing ne bad Phyrnai? Em phi, ngi shu dei shi paralok. Oh, nga nang mut phi ïa dei bahaïing. Namar man ka por nga ju ïohi ba phi ïa don lang beit, ta ka daw. Em phi, u Phyrnai te um don bahaïing ruh, te u long marwei beit. Ta ka daw ngam kwah hi re ban ïeh ïa u marwei ruh. Barabor nga ju pynshngaiñ ïa u. Kata ka mut i Phyrnai im don bahaïing bahasem re keiñ? I don hynmen te, tang ba mynta i la leit sah bad i Meiduh. Balei kumta? Na kaei ka daw i khlem sah lang? Ka daw ka long ba u hynmen jong Phyrnai um da shait ïa khlaiñ bha re. Bad por ba u dang sah bad Phyrnai ruh man la ka sngi u shitom beit. Dei na kata ka daw keiñ ki bahaïing jong Phyrnai ki sa wan ban khot ban ïalam ban sah noh bad ki. Bad kaba kham sngewsynei shuh shuh ka long ba i Meiduh jong Phyrnai im kheiñ khun shuh ïa Phyrnai. Ki la kyntait ïa u naduh ta ka por. Dei ta ka daw ba u Phyrnai u sa ngop ha ka dih ruh. Sngewsynei ïa i Phyrnai. Bad ngam poi pyrkhat ba i kan jia ïa i haduh katta. Hynrei to, ym lei lei. Kyrmen ba shisien ka sngi kita kiba ha ïing jong i kin sa sngewthuh noh. Hooid keiñ, nga ruh kyrmen kumta hi. Bad mynshuwa em u phyrnai u smat bha te ban trei. Bad katba lah hi u ïaleh ban leh bha ïa la u jong hynmen. Hynrei kiba ha ïing jong u pat ki lap beit tang ha ka por ba u don ha ïing. Dei ta ka daw keiñ ki sa kynnoh ba um lah ban peit bha ïa la u jong hynmen. Ka jynjar phi bah. La kloi da tharai sniew, kan da wad ïa ka jingshisha te ka shait long kumne hi. Hooid keiñ, tang ba la ri nga kwah ba phi phin pynkmen bha ïa u phyrnai bad pyni ka nuksa babha ïa u. Namar dei tang ma phi ba lah ban pynkylla ïa ka jingim jong u. Balei nga sa ong kumne ruh, namar nga shu ïohsngew ba u phyrnai u ju ithuh khana bha shaphang jong phi. To bah, ngan pyrshang lada nga lah te. Phin lah beit hi, nga tip. Namar u phyrnai em tang ïa phi u sngap. Ïa nga lei da nga kren ruh um ju sngap hi re ïa nga. Bad phi pat kynduh tang kumto ruh u la pher bun bha ban ïanujor bad kito ki por ba la leit. Ta ka daw la ri sngewbha ïarap lem ïa u. To bah, te nga hap ban ïaid noh. Hooid te. La ri. Bteng ma sngewtynnat bteng mynta sngi. Kumta seh. Sngewtynnat palat phi long kumta. Hooid keiñ, nga long sha kumta. Bad naduh ba nga shem ïa phi hi, nga sngew ba ka jingim jong nga ka la kylla bha. Biang phyrnai ba phi long kumta. Tang ba nga tip, tang ka dur phi ong ba kmen, hynrei ka mynsiem pat kam ah ka khuslai. Namar nga tip lut shaphang ka jingim kaba phi shem. La ri, kumno phi tip ïa kata? Ïathuh i Bah Roi ïa nga. Bad phyrnai phi em, phim dei shuh ban khuslai naduh mynta. Hynrei phi donkam ban im noh ka jingim kaba thymmai, khnang ba ka jingsuk sa shisien kan wan biang ha ka longïing longsem jong phi. Hooid la ri, nga ruh nga kwah kumta hi. Tang ba ngam tip pat balei keiñ ka wan jia ïa nga haduh katne. Haba nga lei kat kaba nga lah, nga ïaleh ban ri, ban sumar, ban peit bha ïa la i Bah, khnang ba in ïoh noh ïa ka jingkoit. Hynrei ngi duh pat tang shisien ngi ïohi ba ngam lah ban sumar ïa i, i la da kloi ban kyntait noh ïa nga. Dei kata keiñ kaba pynkthang ïa ka mynsiem jong nga. I khlem tip pat ba nga haduh katno nga trei shitom tang ban ïoh ban sumar ïa i Bah. To phyrnai, ym lei lei, klet noh ïa kaba la dep. Hynrei nangne shakhmat im bha noh ïa lade. Bad leit ban jngoh ïa i hynmen. Bad pynmap ïa i meiduh. Bad lada ka long kaba eh makna, hynrei pyndem ha ki. Bad kynmaw ban duwai ha U Blei ban bor na u, khnang ba ki jingthmu jong phi kin urlong. Hooid, to la ri. Ngan sa leh kumta kumba phi ong. Bad mynta nga sngew ba ka jingkyrmen sa shisien ka la wan biang ha ka jingim jong nga. Ba la ri, phi la leh bha palat ïa nga. To phyrnai, ym lei lei, nga kwah ïa phi ba phin kmen. Ym ban mad sah ïa ka jingkhuslai, lane phin dih sah ïa ka kiad. Hooid, to la ri. Bad nga ruh naduh mynta nga la rai ba ngan ym lin shuh ba ngan dih ïa ka. Biang palat phyrnai. Te phyrnai, nga hap ban leit noh ma. Te ïa kata ngi ïaid lang sngewbha. Te da dei ba ïoh por ngin sa kynduh biang mo. Hooid, to phyrnai. Te ïa kata. Hei me, shaei me jah, me khlem wan mih shuh sha dukan ruh? Dei ba nga bun kam palat, ta ka daw nga khlem ïoh wan mih shuh sha dukan ruh. Ngam tip ïa kata, hynrei me leh kumno kato ka pisa pat? Ma bah, ynda nga la ïoh, ngan sa wan hi ban siew. Lano men siew, mynta la shiteng snem me la shu shim ram beit. Hato me mut ba ngan siew da kaei ki trai? Ngin sa siew noh bah, tang ba lada long te ai por ïa ngi mynta sa shi taïew. Ngin sa siew pyndep lut baroh. To me, lada mem lah ban siew sa mynta ka taïew, ym siew me, nga hap ban ïaid da kawei ka lynti. To bah, mynta taïew hi ngin pyndep noh. To ta, ngan leit noh mynta. Kam don por shuh ban ïeng bad me hangne, tang ba sa kynmaw pat da kaei ba nga ong. To bah.